jingpule baman kasih. Jingpule na kashiti Paulus buku cha ki Kristan hai Hebrew glenong kabakhat boi kadakot wei hadu bat pra hadu khat khandai jinget kalong jingsmus khem shaphang ka bangi kermen banyo bat jingsngo tikna shaphang ki bangin yoi na ka daw jong jinget ya ki riu hendai lapadiang daw Blei da jinget Abraham ulako ungu habala khot yu ban ulalen shaka jaka kaba unsayo kum kanong pateng ulalen na lor nangta klem ta tep sha unlen da jingen ulashom lasa hakari jingkular la kum ha kiri nongwei da bashong ha ki ying jan ringkat baru Isak bad Jacob kinong yo pateng ya kaju jingkular namar ulakmi lenti ya kanong ba kabas kem kanong ba balastandur ban balatay daw Blei da jingen kasara kalayo kabor banpun khun watla karta jungka kalapalan namar kalaperkhat bauta ubala kular ulalong ubalala manshanya nakadaw jungka ni jingen lami naway ubriu ubala temmen ki khun kiksiu ki babun kat ki klur hasun beneng bad kishyap haru duriaw kine baro kilayam da kabangen kimshem layo yagata kabala kular daw Blei penban kilayo war ban yoi lupa bad kilapdyang khun yaka nakapapla ba kilong tang kinongwei bad kimender ha kaperthei kilapen ba kiawad ya kari lajaw nada kilaperkhat biang ya kajaka na kaba kilawan kinjin dalayo lat banlet phai biang shata Henry kilawat ya kabakambha kaying habneng kumta Blei le ran ba khot Blei jungki namar ula penkre kanong ba na kabenta jungki da jinget Abraham haba la tenju yu la terwa knya yau Isak uta ubayo pediang ya ki jingkular Blei ula kloi ben knya wat kela khun marwei jungu ya uba laong Deida Isak papin sayo ki khun kiksiu jumpi ula penshong ya bau Blei ula ban pen mi pan na gajingya pat kumta ula yo biang ya Isak kum na kibayam ktien chong utrai kasam na ka gospel Lucas klenong ka beningkong ka khot rip khandai do inyo pusan ula ai hangi ya unong siuspa baklan bor ubahyar pateng na ushakri jungu udaben Aslemba ula yathu ya kaneda kinong yathu lupa bukhu chungu ula kular panpelat yaki na kinong shun patna ka bor jong kito ki basni yangi ula le isen ya ki khpa men jungi bat ula ken mau ya kajutang bukhu chungu ka jingkular ba ula smai hau Abraham ukpa jungi ba anda la light na kinong shun ngin yo shakri ya klem jing tieng da jingri Blei bad jingle hog hakmat jungu baro kisngi jing jungi ka gospel kum Marcos bukhut lenong ka basaw khot lai pusan hadu saw phuwei inda prem miet ha kata ju kasngi Jisu ula ong ha kisenran yangin yelen shishiliang kaduriaw kumta kilapha no ya upat ba kisenran kialam yau Jisu kumta hi hapo kaling ki weipat kiling kilabot na din kal kabajur kalakhi bad kido kilastang banphalo ha kaling hadu ba kajandap da Jisu la yothia hakatdom jong kaling kakli jungu halor singkli kisenran kilakirsiu yu kidaong konong hikai member wa yo ngiyam Jisu lakhi bad ula dumok ya kal Yakido ulaong kenyo to jajay
Kalaer kala jemno ban kala don ka jingjai ka bakraw nang tau Jisu ulaong hagi balei piak hau en hato phim pat don jingen Henry kilas ngo phing hadu kata kata bat kilas dang banyakeli para maki u ei ken une wat kalaer bat kido ki ko ngu yau ka gospel jong utrai